kublai pi baro ada ya baro ala bishar tang marsu yap nagari ka perthei balai pad habandon kata kasngi jing bishar bakhado kai banja ya baro hakata kasngi jing bishar bakhado kabalang kai bamasin yap ya kaman sim jong breu la bishar la kan poi sebeneng ne seding ben khoi ne sedujok ya kane haktin phareng ni khot particular judgment ne ka jing bishar patikna ne bade thik kade jing bishar ba marhmat jong kaman sim marwai baru belehi ha kane jing bishar la bishar tangi kaman sim jong breu om ni kamet naman kamet kadang sa ha khendau kaduk sa jong kading yoi nang parshi jong Lazarus baru reuspa masin yap ya kaman sim jong Lazarus la ra hak shadem jong Abraham baru reuspa apat shanyamra nong bishar jong kado kaman sim ude Jisu hi omu beleu kupa o Jisu laong ukpa ju bishar hi dalade yano ula ai hau kon jungu ya ka bor pura ban bishar karkum ka kon ba jong ka balang kino ke badon ha pop bayap bar ki ba kan tai yau blai kin poi bai shadujok anda ha bakra yap nagani ka perthei kino ke badon ha ka jingai ai the state of grace but ha jing lok baru blai ne friendship with God Henry ki badon pat ya ki pop bom yap ne ki bom pat pura ya jing penstom anda ha bakra dep yo e jing ma baksendu jing pla kin poi shading pen khoi ha ne ka sngi jing bishar bakhado ha ka perthei bat habneng kindor gidak kishin habneng kadak jong khonu breu kan sawan pau kala bendei kadak jong kadeng phna o Jisu unsa wan ha ka burom bar ka bor bakraw jungu lem bar ki angel jungu kasur bakaturoi kan sasawa kito balayap laki don habneng ni hadim pen khoj ni hadujok kamet baka mensim jongki kini sok biang kawai bakini lumlang hakani kasngi jing bishar kito bedang imru kin sa syakot syakani ka jing bishar o Jisu unsa benta ya ki syakadiang masyakamon ka jungu kumbau nong syarai benta ya ki blang na kilang brod katkum ka jing tho na gospel jung Matthews kalnang ba pusan life way hado sa pusan o Jisu saong ya kita babha ki badon syakaman jungu pi ki balakar khu pa junga ale to shimti ya ki ma bala kret lepai pi nado bala sedang ya ka perthei ya kita basniu pat ki badon syakadiang jungu un saong pi ki bala tim keno nanga syakading bom julip ka bala kret na ka benta oksoi bagi nong bur ki jungu balai kani kasngi jing bishar bakhado ka dei bandon kasngi jing bishar bakhado ka dei bandon kandang man pendon burom ya ka jing bishar hok ka jing start bagi jing a jung blai ha ka jing don lang jung baro ki bahok bagi bapop kan thubru ya ka angel ki bahok bagi bapop kane ka jing bishar ka dei bandon ru kandang man pensisha ha ki bos sha je ka perthei bau blai udon bat bau penya ki baro na bau breu long batang marwai ne individual baru ubadai barka imlang salang ne social namar kata kane jing bishar bakhado kalong ka jing bishar pai ba public and social hapde ka jing don lang jong baro ka kon dim ba jung ka balang kaong ha kane sngi jing bishar bakhado ngin satip ya ka jing mut bakhado barki kam ki jong blai baula thau ya ki baro ha kane sla perthei bal bakum no san syari ki kam tam e kajing themu jungu ban pen im ya ka perthei hau khon jungu o Jisu Kris kajing themu ka jungu ka bala urlong bala pendep leng ba ka met ka jungu ka badai ka balang ha kajing im jongka beleng ba ki sakramen ba per ki badon haka bat ngin sa sko thoru ikilar kilenti ki ba phla ha ka ba kajing sumar blai ni divine providence kay lam ki baro sya kajing kut ba khadu ka jongki kani kajing bishar ba khadu kan penpau bagi jing bishar jong blai ka job dut ya ki baro kam tam e ka jing bishar bom hok bla le ka jing thau jungu bat ba ka jing e jungu ka kam klein ban ya ka jing yam kane ka jing bishar ba khadu ka dairu bandon khanang ban ai ha ki ba hok ya ka burom pai ba ne public honor bari ki bas new ka jing pen klem brand pai ba ne public shame ka ba ki dai hok ban yo baru
ban pelong ya ka met ka jongki ban sim mentalang ha ka tak bainong ne ka jing pristom ka ba ka men sim jongki kalayo ka mud ba ka met ba ka men sim jongki kin poi lang shabneng ban don baru blei si junom ne chedojok ban don lang baru ksoi si junom ban nado kata kasngi anam don shu kading pen khoi ha kata kasngi bakado baro ki breu barki angel ki babha barki basniu kin sa sha walam ha khamat jong blei pan yo snow ejing bishar yai we pai we naki ha kata kasngi baro ki jing perkhat ki jongi ki ktin ki jongi ki kam pai ba bai kam bare jongi kin sa sha benar pai ba ha khamat baro ki jing thau jong blei ha kata kasngi in sa yo i bakum no blei ra tha sai halo jongi bon ki jing ai ban mangipat ngilakan tat yaki nang tagi sio i makita ki baro ki bangila pelut ya kapor ke jingmut ki perkhat jungi bangila kuslai hakani ka pasal perthai ki long ban tangkum ki jingle be ki jungi hakamat jong blei ba kumno kita ki ba ka perthai ka khain kum ka jingle be ba krang bu kho ki long ban ki jing star hakamat jong blei kumba Paulus wang ni pen bena ya Chris halor jong kading phana ka khubor ka penthut ki ju ba ka pau be hagi gentil te tu ai ba kane khubor sipang ka jing bishar ba khado kan khot yangi sha ka jing kala bamut kan ba ka por kaya kadang long ka babiang eni ro Jesus Christ junum la junum amen